jak kue kedai kaski ya ka ba ulo wadum ulawan ka yak sno mulai jungi ka jinglik no jong ka museum ka bokordor uni urangba Chesterfield. Thank you. Asngoban ong ka snam ka ut hangi kum ka pateng ka ba minta ka ut hangi ki samla jong sno mulai ka ut haki long kemi long kpa ka ut haki rurang ba ka ut ro haki hap ka baren hot ko mangitep kasi ka bamenin nilala ban persang ban pentengan dia ki sem jongki ban ya kendo ya ki bor jong katra please ban hak plak mardori ki armut ki belara jubor ha katuka mit hadir bagi ledap set yu pa kelara jubor ya ki armut ki khon hereng ngomong aingu yu blai banalor kita kinong shono ki bapong uniform makle please ki don ro sekibreu ki babha ki bapong ki ju uniform lengba ka jik tuklar jongi arteri ki kenhon chwesi SSMP mening layok panikran di madam nongrang bad ya isa MK dekhar lengba ka jik tuklar jongi but hasiteng lenti shawan poi sepo Eastern Chahels kilala ban pelat no unconditionally nasungo bon ong nalo ka jik penram ya kinong shono ki belawan ban peniam ya ka musim ba koridor jong ba Chesterfield ai kublai kertang ro ya ki ju ki ba phangi uniform ki badan de ka musim ban sungo para breu leng ba ka jik tuklar jong ki ngilala ban wani lamno ya ki khon klam geno kendon ki ko ma pitep menen gede ke siklat ladap pendam ro wadi ke postmortem haduk bagi dalah lek bani senram lang haduk ndapai hayeng menen mit tingladan kaji keduk lang hakaba menen hi kamit ling bagi kenhon sing malang maper phejo snong mulai ai khublai bat ngasung bon ong ka kentin jing ia teli kalong gebon masuk kemen ba haka meeting ke menen bat haduk tak step ngidon ko bah ndru teli kilama kiba kisang malang maper kidon pokshno mulai kata nalor ka SSMP HYC KSU FGP MIPF bat KAIM dengan hukuman baku mangilaong bangin kendria syarut ya karong lani kilama kiba per jongi mentahang ni ngidon lang krui hapo kawai kasur kata kasur jong pat ba no mulai nak mata ban demanding justice late for the late cheers thank you te hagri ke singi ke menta kumbang ilaya ban yuk bentala hagri ke press briefing nagleng juga kenhun jongi ngila shimi ke benta ban bo ik appointment but chief minister hagri ke appointment kabang menaleng jongi ngin se keduk no la syam tiyo ngi kwa ban pensungau syau pai ba kari bakasur jong kinong mulai kadawa ya ka independent inquiry bad ya kani independent inquiry ngi kwa ba enthong ya ka jing thoket lani enkli ya ka jing thoket lengba retired judges jong mai high court kum ka kenhon ngilai de pikran mendin bat mentaro ngasu bonomen keren biang ngilai i lengba kilap patai kubur na kapur sekapur habadan nong le kamsniu habadan nong subasniu nak liang jong ketrak kulit ka kloy ban flash out ya ka kerteng ya ka dor kedar jong ton nong le kamsniu haki social media lande haki printing press tenalia jongi kum kekenhon kumbo pitip kajing dono jong mesim bakordor ba cheres kamdei badan kataka encounter lande kajing siat ka markeliang lande kajing khun markeliang kadai hi kajing priap kamada jong kita kinong shono hak uniform dinang le jongi
ngikwa bakatnat pulis nende ka sarkar kumba phila flash ni kumba phila that ek dur jong ki bre ki badan kam ki badan bentahi kam siu pher lakalo ha ki babu ki bakno ID blast tingirung yong basu bha seilang ek dur ka jong ki bre ki nong shono ki bala ban siat ha ka por badan kan oi bha ka jingthia hayeng jing ma cheres